ka Regional Committee kan sa shong ha ka 30 tarik jong une u bnai. Te na kata ka daw, ha shuwa jong kane ka Regional Committee, na ka liang jong ka Border Committee ka jong ngi, ngi la khot ïa kine ki khlieh ba sa shad ban present ïa ka claim ka jong ki ha kaba ïadei bad ki jaka kita kiba hap hapoh ka Ri Bhoi area, halor kine ki sector kiba dei hapoh kane ka area of difference lane ha ka jingïakajia pynbeit pud hapdeng ka Assam bad Meghalaya. Te kumba long hi na ka liang ka Hima Mylliem, ïa ka jaka kaba dei hapoh katu ka jaka kaba ngi ong ka Dishomania, mo? Kaba ka area ka jong ka ka don kumba 457 square meter. Te kane ka jaka ngi shait khot ka Raid 12 Boitha, mo? Bongtha, 12 Raid 12 Bongtha. Ha kaba kine ki jaka kiba hap hapoh kane ka area, ki la claim beit da ka Hima Mylliem. Te na ka liang ka Hima Mylliem ka la pynpaw ïa kane bad kin sa ai ki kot ki sla kiba donkam hapoh ka 30 tarik, khnang ba ngin ïoh ban present hapoh ka Regional Committee. Te kaba ïadei bad ka Block 2, na ka liang ka Hima Khyrim bad kumjuh ruh na ka liang ka Raid, Hima Raid Nongtung, ki don 22 tylli ki shnong kiba ki la claim, mo, ki la claim na ka liang jong kine ki hima kiba hap hi hapoh pud sam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Te kumjuh ruh ha ka Nongspung, ka Borduar, mo, ba hap hapoh Hima Nongspung, ka area ka don 147 square meter. Ha kaba don phra tylli ki shnong kiba ngi claim na ka liang jong ka hima, ha kaba kine baroh phra tylli ki shnong ki hap hapoh ka jingpeit ka jingkhmih jong ka Hima Nongspung. Kumjuh ruh ha ka Hima Jirang, la wan mihkhmat da u Syiem Hima Jirang, ha kaba ïadei bad ka Nongwah Nongtyngur, ba ki don 14 tylli ki shnong. Bad na ka liang ka Hima Nongkhlaw, ka Khamwan, ha kaba ïadei bad kane ka area Borduar. Te la pynbeit ba la aiti ha ki hima baroh ba kin pynpoi ïa ki kot ki sla kiba donkam baroh hapoh ka 30 tarik, khnang ba na ka liang jong ngi ka District Council lyngba u nongmihkhmat hapoh ka Regional Committee, ngin present ïa ka hapoh ka Regional Committee.